Best kumne kein. Ïeng beit ha la ki jong ki kjat. Katno katno ba bah phi die? 30. Paralok, peit kine ki khun samla jong ngi. Kine ki khun samla jong ngi ki dei kiba shlur bad kiba stad mo. Ki la mih shakhmat ban die doh phret. Peit. Ki la shang kylleng kylleng, ki la wan nangne, baba. Ba sa tympew, ba sa dohkha. Te peit, ine i dei ba smat sha, phi la ïoh katno snem phi? 22. 22 snem. Phi i nem, 22 snem. Ka rta jong i la pyrshang ban ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba i die doh phret. Te na pdeng jong phi ki paralok kiba ong ba ym don kam, ym don kam, ym ïoh kam. Kum kine kein kita ki jait kam kiba phi lah ban trei. Kane kam don kam than ka seng ka dang kaba heh, hynrei ka dei pat kaba lah ban pynjynjar. Kumba katno ei ba phi lut ban seng? Ba? Kumba katno ei donkam pisa ban seng ïa kane ka kam sa phi? Ha, hapoh 2000 la dap ban seng ïa kane ka kam. Te paralok, ma phi ki samla, ki samhoi, phim dei ban lehraiñ, hynrei phi dei ban mih shakhmat ban seng ïa la ki jong ki kam ki jam. Da kaba phi leh kumba leh ine i baba. Ban ong ba ym don kam hapoh ri lajong ka dei kaba bakla. Namar ba shibun ki kam kiba trei da kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh ki lah ban shim ïa kata ka kam. Lada kiwei ki jaitbynriew ki im, balei ma ngi ngim lah ban im? Kano kano ka kam ruh, wat la ka dei kaba rit, wat la ka dei kaba heh, hynrei ka lah hi pat ban im ïa lajong. Wat ban sa ïa ka ïing ka sem ruh ki lah. Te khamtam lei lei haba ngi dang sdang, wat nym kwah ban leit sdang da kaba heh, hynrei sdang da kaba rit ruh. Kata ka dei ka jingpynmlien mo, kumno ba ngin seng ïa la ki jong ki kam. Te kong phi, phi la mad ka long kumno? Ka long kumno? Kren em diat. To mad noh ma phi mad. Ka long kumno? Oh, da peit te kaba i bang bha. Bang. Best. Oh, i stad i baba ban shet. Te kong kwah doh phret phi ruh. Ym don por mo to. Da kynduh sa shim. Te ngin ïa peit khyndiat ka rukom khleh jong i. Kaei kaei ba phi shet nto? Ai, kan khymbun ïa. Katei jong phi, katei jong ka. Ka doh snier. Doh masi. Doh masi. Hooid. Khyndiat, khyndiat beit. Oh, hooid, hooid. Ka biang, ka biang. Te kito phi khleh dhunia. Dhunia bad piat som kendung. 90 mo ka long. Te ine i baba i rah bad ata ruh. I rah bad ata ruh te ata 10. Ka doh 30. Long 40. Te peit ine i baba i kit la ki tum la ki tam, i kit la ki pla ki ei. Ban pynbiang na ka bynta ka jingbylla ka jong i. Oh, i nang, i nang rukom theh ruh peit. Best. Ine baba pat la ïoh katno snem baba phi? 13. 13 snem. Phi dei shipara ne? Siem, sketu ma. La long beit 100 dei. Te peit paralok katno ka jingibang. Te baba, na kaei ka daw ka pynlong ïa phi ba phin trei ïa kane ka kam? kam ta ka. Phi dang leit pule ne em leit shuh? Phi dang don i mei pa? I pa ym don shuh. Phi don katno ngut shipara? San ngut. Ka mut phi la hap ban bylla hi kumne. Te i mei trei ïa u? I mei shong dukan ni. Shong dukan. Te naduh mynno phi la sdang ïa kane ka kam pat? Don hynñiew bnai. Hynñiew bnai. Don snem. Hooid. Ka phi shi sngi shi sngi phi lah ban die haduh katno? Ka don shi sngi nga ïoh don ba lah 2000. Tang ba shi sngi te ka mih 600, 600. 600, 700. Ha. Te ni. Lut pat. Okay, ta. Khublei shibun ma.